Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Habapai pat Cakatan West Castles District, Kyrtong ki belawan Thep Kyrteng hadu kan riu terik mentau benai rempang, arajar kat kendai. Kiladon riu Ngut baro. Na padang kini lai Ngut kidai nagaseng Hill State People's Democratic Party. Bakun top yu Presiden Jong Nekaseng ubak KP Pangnyang uban yakon na rembra jerngam constituency. Nang tahu MDC bamenta jong ka Nongstioñ ubak LG Nongstioñ bat kakong badariti lingdo nonglai kaban yakon na po motion run. Arangot pan kidai Kyrtong nakaseng National People's Party kata uba ap syarai langs iem uban yakon na Nongstioñ bat uba world champion palier uban yakon na rembra jerngam. Bat uway pat uday uba Morning Star Mausor ubalong MDC ka motion run but uban yakon nakaseng People's Democratic Front. I speak in the President of Parliament, having been nominated as a candidate to fill the seat of 28 Ramraj District Council constituency. Do swear the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and I will uphold the sovereignty and integrity of India. Rai hi ban yele khuni election kadai naka party kam taman naka ramraj ngam konstitusi bat ngaru ngapriang ye kene kejing ong joka party kejing sudai joka party namar ba ki ong bakadon ke kam ke babon ba ke bangang dei ban pendap banaladi simeru kadon kejing ki klip kejing e ka border area pi ina ka Porsche ka por asngo bala ngam simi ne kejing klip ban yalam ye kene konstitusi kam tam ikan konsi ke badan apa kecing kecing sadin berki kam ke bangam pala ke on finish task ke bangam pala pendap ru adon kecing kiram bang ada pendap lengba pai ba dari kenji dengan mentah ke MDC election bat ke ba paru nga kumuno yalam jong ka party ngadai ban simi ne kecing kliru ba banile election markum ka party hibru ko wei mentah ibu sini anga kumuno yalam agbalada pai ba ai ka jing job yangi yanga khamtam bat kan candidates bar khoi ke bingi penyang ko party kwa ruban ai ka jing sekri ke batam ko ka district council aga bakidon sipon ba ki kam aga ka party leng ba ki issue ki nongrim tre kam ki matre kam ki jongka na kwa ba bar khoi ini ki matre kam ngi yo ban fulfill ngi yo ban materialize ki da kata ka jing thu ne khun de election ki wei ki parties ki persha ka jamni jungi ki persha ki sing balang ki persha ni don kam lepa ba kanik ILP kalong ka ton kam kerki marbalai lada kanik ILP kam don kamu kini jai bendri ko besitro ke jongi ni shifting ning kong wat ki para jai bendri ki banapo kri India ki mut ki hepai kina ki state ki mamarjan ru lon ke jima mantala lele ki wan ki bendri kum tak ILP kan datang maka hi kasti kumnya dai ni ke jai bendri ko barit bo boleh bu kerpang ka ki jongi kum tangi we strongly demand baka state ke jongi Langidon hak jing telang bat karu bahkan sim ya ke inisiatif bakin pentrai kami ke LP I see no harm but kalau ke don kami bahkan ke LP kan pentrai kami ko kari ke bi lada ki parti berkhoi lada ki political parties berkhoi lada ki national lada ki regional ki ong bangin yadai kari penne ya ke benriu ketika LP is the only one solution kawan yadai ke jing na jing tu ke Thep having been nominated as a candidate to fill a seat the 27 Nongstioñ District Council constituency. Do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. I, Shri Apsharai Langsim, having been nominated as a candidate to fill a seat at the 27 Nongstioñ District Council constituency, to swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Mat ke beningkong kalong ba ika jing dorbar konsil kadai ka jing dorbar ka ba don buram ye khain kumta ataba kaying dorbar responsil kapek kerpang yang dustur keriti kejungi ban panek ban punsa ban paniada kata kadai kanong rim jong kadis konsil di kebeningkong lada ngapoi si katong
ban ngila ban poi saka ban form ya executive committee ka ban kong ka dei ka ba ni ha ban pek ya ka kom ai judge ke jungi ka bala don adu ndain thai ya ka ba ngi ha ban penek pensa ngi judge ban riu khasi ngi sim judge na ka kami ya ba ngi tip pum ka material ni society pad ya kata dei ban penek ban pensa ban yada pad ka babut hang ta ka dei ka tip kur tip kha ka jungi ya ka bala dei ban bu jing tho no ya ka tip kur tip kha jungi kum gi khasi ka ba ar ka dei ka jing yu ke jungi ka long baya ka management and control of forest act la dei ban wanra amendment ban pen baha ban pen khlanya ka bat ka balai ka dei ka thong ka jungi ka long baya ka dis office jong ka dis council Nongstioñ la dei ban pen khlany pangi dei ban wanra su ya ki wi pat ki branch ki pala untri kam hang ni kum ka lan ka forest pat ki ilaka nang tangin pen khlany ki yogi hat nomar ni su thu ba ki yogi hat ki dei subject jong ka dis council haka ba kum ki MDC ngi dei ban pek ba ki pajba ki jongi ki bomlek school ni ki balek school ro so thu ba ka yo ga dei ka weina ki chaka ka ban ai kam ai jam ting so thu ba ka dei ka kam ka jongi ba ngi ha pan warra ka jing pen khlany ki yogi hat nomar udei klong snam nak ban ta ka yo ka kwat bat gidon ki wei ro ki issue ki jongi ka be dei ka khandau ka siap ni yo i ba gidon ki candidate ki pakren ya ka khandau ka siap rei kani ki dei ka issue ki jongi na do ka MLA election padingit pangin budin ya kani nang ba ngila ban penulong bat kata kalong ban pen scam ya ka jing long try jongi kena ka siap ya ka bangin wanra in penlong an ya ka bangi tip kum ka codification ya ka bangi dei ban wanra apo ka council ta ka dei ka thong bat ni scam bat ka jing ya kerjaan jong pajba halor kini ki issue jongi ni kermen bangin pois ka thong Haka bedai ga in line permit ILP ka bas ngulung ngo adu aja kat lai umukul sangma bagi MLA Kongres kimpriang ya KLP mentapat kira wailang pat kita kita wai ILP teka soka ka jungi menta haka bai de ka ILP kampat ong menta ngin habat khmi ya ka ngin haban bisa ka kata ka balu ngide manle mat nagaling ka jungaru bangan kren sepang ILP ngamlong aftrais ka de spokesman juga government ungkren ya kata tamang ong ka parti NP kan khmi ya kata ka ka babahatam banyada ya ki jinglong ka pang jogi jaj benriu jung ngin le kata haka bai de ka CAV ngong ipi kata ka citizenship amendment bill aja kan riu kani ka an ka ong ba dei ban regularize no dei ban itu no ya kitu ki illegal immigrant ki bawan na Bangladesh na Pakistan ban ki wai pat giri ngisa itu kana kata ki ong ba ya kenikin pensyong no rim bagin wan na kiniam lada illegal immigrant bawan syong BA poiwer fatwer bawan na siwai pat kiri ha India badai Kristen ki ong dei ban pensyong ha caka ba khambun ki Kristen Muslim Hindu kata ki ong henry ngile kren kasoka ga jungi ngong lada Kristen uban na Bangladesh in pensyong no ubangali in pensyong no Afrika site ngimpidiang piop kum kata bat kasoka migila lembaga assembly ngila rai da ka wegasur bai ka tu ka CAV kata ka citizenship amendment bill aja kan riu kasoka migila kampidiang bat ngata biu ilung bagi lap gubo ka state cabinet ula persa kata ka assembly ngi persa kata pat kami gila kanum pidiang mun kami kata pat ngi si apa jingalam mi minister jongi kuan rat sangma uyalam yaki polka parti juga kain tang setela mengi noris jongi panai kendu sedali bat lapan sangai doe kata bat ngaku aman ai nuk sai pi ka CAV lada ka soka jela kam pentai kam lada ka soka India ka pas lawan perikam ngasu ai nuk satang iwe nuk sai baret lada usim Nongstioñ ya ubreu bala syak keno unong kam sneu un peniang senong ban pensyong senong hamau kawa lada unong makwa umtip un syong hai kaju lada ka soka India yang tigi poiwer en pensyong amigila lada ka soka jela kam peniang hai un syong kamu ka soka jela ngim peniang ya kata kadika kastan kan nongrim ka basai ka soka amigila demokratik alain ka yen pat kan nongrim jungi kolong ba Hawes Castle District ni bu laingut ki kandidat baru laingut ngin job Nongstioñ rambrai motion road ngin job pi dang how new brai this November December kidon alai tili ki bill bagat council kapas menta kadang poi hapok ka council of department ban let betting ban peje kata namang hi haban pej
teng ki don ki kentin ki provision ki bala ban kata shani shatai ten nagaliang jong ka council of department ban kalau department kan habat kami bani akta kata question ban nompas kampan mi ka question ban nompas ya kita ki bill baka pas ka council kampan mi nama kadang hapa po ka jing pe jing kami jong ka soka jela namangi tip syai ba governor ka jela megala umdon ka bo kepang ki ong ka tinong way kata ka discretionary pa umdan nama ba governor un haban agbe on the advice and of the council of minister is bound ban ake kata tenga ong ipiba kata ka question ban ong baya ki bill ba pas council ka soka jela kam pediang kampan mi kamut ngidang pe ngidang kami